Kum shibenta ban penduk jai no eu drugs balak ta bha ka imlang ka salang bat khamtam ki khun samla ki blasha ti amrao how new jingdi bas new na kaliang joka new trap national youth front kala dawa nak sarkar bakari ban khenbi ai no ikinong ki drugs kumba ki la khenbi an yak seng new trap national liberation council habai kran bat president ka HNIF Shillong city ba blaskar ulo ong bal rak sarkar jala ka don shisha ka jingmot ban yakun persha eu drugs kan om don jing ban yakun persha bala da ja bakamla kala dei ban IT no haka seng bakan yakun ban pendu jai eu fi la ka sarkar kala man khen bi an HNLC dei kadi man khen bi an ru you drugs mo kadi man khen bi an bat ka hawa kala khen bi an kadi ka kam ka ngam tip kan siat ne kan le kom nu ne tu ginong khai na mar ngitip ba hikai ban di drugs ya ke monora u drugs ka jalna jungi ban hikai khun samla jungi ban di drugs mdei hi ki jaj ban riu jungi ke basdam dei di wei pat ki jaj mi fi ti langa kwa nong fi ba ka sarkar kadi ban sim khiakan ada wei po wei nong wi kman constituency la jong udon ke jingket khle mdei ba usulet ban yalap election tang ha kapor ba udon kam un ladat nong tu un e ki yap ki em ki yap kiat ne ki yap drugs ne ki yap ngan ru fi ka wei ka di ka kamram jong ginong mi kman man ra ka ni po ka house ke ka e ba ka jaj meriu jungi glas nang man ngam ta mdei e tang kata ka jingwan ka thep jungi beriu mana ba re ka e ba ka khun samla jungi ka e ba kilong jing kilong sem ki kimi ki pa ha gini sngi ki ut kelinya fi wada do ka shnong ki thawru mata ki ut kelinya ka e ga ba jalai ka long ba mdei tang ka kiat ong fi wadu drugs no ka ba susi ngan ong fi ka don ko ka por ka ba ngi kum ka seng ngi lap ginong ki wi khna nang ni no po la chmia hi ale rung ha koi dukan tu ikta gi marbam la tu ikta gi skran ngi okem dalai okem gi snong ngi le samangi de ngi le pe jang ta ri khna ba di drugs ka ba susi ka long ba mentang ong fi nang labat itu khna ya laming po jelu para dala poi po jelu para hajan police station kudau bakane ka ketem kadega jaka ketem kadega ba di drugs kinok di drugs kita nakta fi ka wi bangine le persya kalong takan nga barobor ngi cukran hi pai tung hate po hang to po kaliar fi kitu ki illegal hang to ki basar khai ginong dikya bani ka sarkar kam la ban wengi kitoro na marka kyat an ong fi mdei banga keren persya yunong di ne yunong di ne handai de ban ya kan galenti kan na marang i baga judgment riu jungi khun samla nada disparate ke jing em ke myo kam myo jam phai sa sarkar umdan jing kermen e ru em ke sarkar ka mentale te nakaliang ke jungiru da lele hi ngi ha ban yang persya ang kasang ban khun bai ke jing snio ngidum sha khamtam e ki wine store ki ban roots rock ki ban hajan ki school hajan ki hospital da lele ru nakaliang jungi kasang bat nang ni sa khamat ru ngi kasang nan kren sa ko ki issue ngi kalong ngi le persya ru drugs fi ka basong le ranyan ong fi lada ka sarkar ka don hi kata ka jingmot ka basisha bani khun drug som dan jing e hari ka basong si ka long ba philai ja populuru kinong di drug dar daulan te manu bahaban kimi e kata kade ka kamram jong sarkar kamde ka kamram jong lada ka sarkar kamla kan bahab IT ngi ka chunef ngin kandang ni mangi ngin thwet hi mangi khamtam e iktugi nong khayi ki leaders ki main ki ba wanra ban penjot ya gari ba kajat ban deu jungi ngi da snow si e ngi da snow pang e kamen sim habangi phai shodum sedang kilong kemi kilong kapa babun sen ki ya kendo surok lang tisken ki ong yingi yarap lem kani ka jingjot ka ba drugs ka kiat kala hakari ba kajat ban deu jungi kala kata haduk kata but what ki kimi ma ki ong imdan jisngan chu imdan jiksok chu habagi khun kimi ne yang na sem na maru drugs tang mi na po yeng po plau la yo dengan ong fi ka kamhi lada ka sarkar kamon mudon kano bamla illegal lada ka government kala kamon ne nganong fi mudon jing ring ka way wang kwa an bu jing kliken kale ayu ka sarkar hajan police station ru dang de drugs ne dang yo drugs tumud hai ka sarkar ka bu e ka jing em jong samla hai ba sarkar ka bu e kala way jong gari ba ka judgment deu jong hakawai pat kaliang na kaliang ba bless ulai thu ba ka seng HNIF kayang ban persya chur yak jingthu ban bu wine store ha israwat lailat na ka pen pawru ba ka jingdon jengki wine store kala penjot yak ri ba ka jaban riu khamtam e iksamla ki bakerni ha ka jingdi pen buan israwat ang to po lailat ang to ko wi kan ti ban ismau pat ko wi ban isne grim bat ko wi ban ispo umpling tina kaliang ka chungingin haban persya ba jagane madalele ru ngin sya am kaseng ban play wine store ang to pat baga kisnong gi badan bentah tu ban ai tu ga NOC te namar misu thu shai fi bangi phai meta ka jingjot akari baga judgment riu chungi
kamtam ki khun samla menta ngia le bi ban khun be namata ban rai ka jing bha ban rai ka jing kamtam mo ni ka jing kerni habang ikran dei tang ka kian habang ikran ka jing kerni ka long wat drugs ro hi ubun sin ka long bang ka menta ka tuga lenti ka ban le kal hang tu kin ai hang tu lai la ka long be hapadang sinta lor ka tar kan kata ka wi kan long ka baja burom ka jalna ka chungi barok ka wi khamtam ko to lenti phin i menta kan wan kan news long hadin phin i so baga de ga lenti ka ba barok ginong sumar ginong pang wana wi ka jalna ka chungi kan long ben i de dukan kiat bagin yang harut surok ni dalile kum kasang ginong sha ban ngin persha ba kata dalile ro ya ngiladap ai ke jintho ke dia ladap ai complain che DC ngiladap ai complain che po exercise ru pan ngiladap ai ka complain ju che gishnong ke ai tu ke NOC te na kaliang jungim ka sang hingin persha ba dalele ru har da dangin sha